Biang. Te to sa shisien nga kwah ban batai ïa phi ïa une u dawai. Ha jingshisha nga la batai arsien ïa une u dawai, hynrei dang bun pat kiba kylli ïa nga. Sngewbha batai biang seh namar ba ngin sngewthuh, phin pynshai kham bniah ba kumno ngin leh, ba kumno ngin pyndonkam, ba ngin da sngewthuh bha ïa kata jingbatai jong phi. Te to nga kloi lan ban batai sa shisien. Ngi wan shane sha khlaw, ngi wan ban wan kheit ïa une u dawai. Te ki dei kine kiba nga wan kheit mynta. Ba ngi khot kyrteng umwai ïa une u dawai. Ai bhap ngan ring nga kham hajan. Kine kiba pur ha ki dieng. Ter shaduh shatei. Nangta kitu ruh. Ki don ar jait kine. Ki don uwei uba rit, uwei uba heh. Hynrei uba heh pat de u kham tlot, u kham khlaiñ une uba rit. Kheit bha ito. Peit hynne ruh shibun nga la thep hangne hapoh byrni. Kheit bha ito. Ngi pyndonkam ïa kine ban siat dawai. Ngi hap ban shu siat. Te une u ïarap namar kine kiba pang, namar kine kiba pang shkor, kiba mih ksuid ki shkor, kiba mih um ki shkor. Kumta. Nangta u ïarap de namar kine kiba mih tohjaw. Lada phin tah da la siat ïa kane em. Namar phi hap ban siat da ka umphniang. Ngi hap ban shaiñ lyngkhot lyngkhai. Ngin sa siat ha ka umphniang. Te namar ka tohjaw ruh u ïarap lada ngi tah u pyni kloi. Nangta u ïarap pat de namar kine kiba jyrhoh. Namar ki, na ka bynta kine ki jingpang kansar ruh u ïarap, namar khamtam eh ki kansar kiba la long mong. Te ka donkam bha ban tah ïa tu ka jaka kaba la mong. Te u ïarap shibun bha. Namar kine kiba jyrhoh dap shadem ruh em u ïarap bha. Te ngan shu pyni ïa phi tang ïa kine mynta, hynrei ban siat pat de ngan sa pyni pat ha kawei ka por. Namar haduh ba ngin da poi ïing ngi da siat, ngam tip pat de sa lano pat ngan ïoh por ban siat. Te sa shu shim ïa ka jingbatai jong nga. Sngap ngan repeat shisien, sa shisien. U ïarap namar kine kiba pang shkor, kiba mih ksuid. Lane kiba, namar kito kiba put ka shkor kumto. Kiba put wung wung wang wang, sa ïohsngew ba ki ong ki don kiba put kumta, lane kito kiba rung jakhlia ki shkor, kiba mih ksuid ki shkor. Namar kita u ïarap. Te hangne mynta pat de u don tang une u barit. Te da dei ba u don uba heh, lehse nga la ïoh ban pyni lang ïa uto uba heh u long kumno. Te ap lada ngan lap ngan sa ring ba phin ithuh uno uba heh, uno uba rit. Te lada phi ithuh bha phi lah ban pyndonkam. Hynrei lada phim ithuh bha pat de bha nai pyndonkam, namar lada ngi nang ban pyndonkam ka tei met. Kumba shait ong i Marangbah iba ïatreilang bad nga, lada ngi nang ban pyndonkam ka tei met. Hynrei lada ngim nang ban pyndonkam, lada ngim ithuh bha ngi pyndonkam ka mut ka tei mot. Te lada phi ithuh bha phi lah ban pyndonkam. Lada phim ithuh pat de nai leh pathar, ïoh lehse ka poi sha jingjot. Te nga da la ïohi sa itu uba heh, ngan sa pyni syndon ïa phi. U dei uba kum uno uba heh bad kum uno uba rit pat de phi la ïohi ba nga la pyni mynta. Peit, une u dei uba heh. Ki phi i em, ki sla ruh kiba kham heh. Pyni bha utu mynta, utu sla barit, ngan pynïa compare ba kin da ithuh. Sa itu uba rit. Itu kiwei bha, itu kiba kham rit. Sa nangne ruh. Sa ïa kine, tu. Mai compare lang hangto bad une uba heh. Phi i em, ki sla ruh ki kham rit. Une pat de u kham heh. Kine kiba heh em kim da ju dam bit ha ka dieng, hynrei ki snoh ki shu nangne lah ban ong ba ki dam bit kumto, hynrei hajan khmut pat de ki noh, kim dam bit ha u dieng, lane kim da pur thikna ha u dieng. Te kine ki dei kiba heh. To u ïarap, ym dei ba um ïarap, hynrei u kham tlot bor pat de. Hynrei une u barit pat de u kham khlaiñ bor. Te nga tharai ngam da kwah ban da bun nia namar ba nga la batai haduh arsien. Hynrei nga shu kwah ban pynkynmaw biang na bynta kito ki bym shai ba ngi hap ban siat ha ka umphniang. Bad ngan sa pyni ruh ïa phi kumno ban siat namar um dei tang une ban siat da une shi jait hynrei ki don haduh ar jait lai jait ba ngi hap ban siat lang bad une. Te phi lah ban ai lang bad u sying makher, phi lah ban siat lang bad utu ruh. Lane phi lah ban siat lang bad u rongsun ruh ka long. Hynrei ngin sa pyni pat de ha kano rukom ma lane kumno ba ngin siat haduh ba un da long dawai. Namar lada u la ing than ruh um long, lada um pat ih ruh um long, hynrei phi lah ban shaiñ lyngkhot lyngkhai. Te lehse lah ban ong ba phi lah ban thad ha ka sngi kumba shiphang arphang kumtu. Nai ap haduh u da tyrkhong palat hynrei u la shu long tyrkhong malu mala. Phin sa siat. Ba ha ka por phi siat ruh em, katu ka kamra ka sma u bih bha. Te hadien ba phi la dep siat phi lah ban da la pjah kumtu. Phi lah lehse ban tylliat lane phi lah ruh ban shu kraiñ. Ba kane ruh kan da long umphniang, kan da pudar. Baroh khoit haduh ba ngin da ïoh dih lang bad ka pudar ruh, ym dei tang ka umphniang khnang ba un kham khlaiñ. Te tang kita kaba nga kwah ban batai ïa phi. Lehse da phim shai lane da phim sngewthuh bha ngan ai lang ïa u number phone jong nga. Ba phi lah ban phone ïa nga, ym dei ba phin shu comment tang ha ki comment namar ha ki comment lah ban ong ba bun ba ngam ïoh ban reply. Bun ki por ba ngam ïoh ban kynmaw peit, lehse teng teng da ki bnai da ki snem nga sa ïoh ban reply ki comment. Namar ha ka jingbun kam ka jong nga ngam lah por ban reply. Te shim ïa u number phone jong nga ngan ai ïa phi ïa kane ka por. U number phone jong nga u dei 8837200521. Sngap ngan ong sa shisien. 8837200521. Nangta ngan ai de sa uwei number. U dei 603330251. Sngap ngan ong sa shisien. 603330251. Kita ki dei number phone jong nga. Phi lah ban phone ha kano kano por, lada ba phim sngewthuh lane lada phi kwah ban wan shim dawai ruh, ka jaka ba ngi ai dawai ka dei ha Sohra, nangta ha Shillong bad ha Nongstoiñ. Kita ki dei ki jaka kaba ngi ai dawai, ïa kaba ngi shong dukan ban ai dawai. Te to sa shu phone lada dei phi donkam lane ba phim shai. Te tang kita kaba nga la kren nga tharai phi la shai phi la sngewthuh. Nga sa kynduh pat ha kiwei kiwei ki video lane kiwei pat ki por ïa ba nga ïoh ban batai shaphang ki kynja dawai. To lah ban ong ba la slem hi nga khlem ïoh shuh ban batai shaphang kine ki kynja dawai ban upload video namar ha jingbun kam ngam lah por ban wan sha khlaw kumne ban sha lum ban wan kheit ïa ki dawai lane ba ngan ïoh ban batai ïa phi. La bun hi kiba phone ïa nga ba balei phi khlem batai shuh lane balei phi khlem pynmih video shuh. Namar lyngba ki jingbatai jong phi ngi ïoh shibun ki jingmyntoi. Hynrei nga pan map na phi, ïai ap lehse nga don ki por ba nga ïoh shi bnai nga ïoh ban upload kawei ka video lane ar bnai lane lai bnai kawei ka video. Kumta ter ter namar nga bun kam ngam da lah por than ban wan sha khlaw lane sha lum sha wah kumne ban ïoh ban batai shaphang kine ki kynja dawai. Te don ruh lehse lah ban ong ba kiba kynthoh rukom rukom ïa ngi ni batai sha ki ñiut ki ñiar. Hynrei ha ki bym kwah ban tip ka long kumta, hynrei ha kiba kwah ban tip pat de ka long ka jingkyrkhu kaba shibun eh. Kiba wan phone ïa ngi ruh ki don kiba ai mynsiem, ki don pat de kiba rukom rukom ha ka jinglong briew. Hynrei to haba nga batai jingshisha em, nga ïaid shakhmat ngam ju kynran dien. Te namar nga shim ïa kane ka bynta ba ngan batai lem kumba u kñi jong nga uba la ba shait pyni, u shait batai kynja dawai. Nga ngeit baroh khoit ha phi ithuh uba Explore Sohra, ba ai kyrteng Explore Sohra ka YouTube channel. Ïa kaba u dei hi u kñi jong nga uba u hikai pateng haduh ïa nga u khun pyrsa ba phin shim ïa kane ka bynta, ba phin bteng ïa kane ka kam. Kumba u la ai jinghikai ïa nga, phi lah ban sam lem ruh dei sha kiwei, ba kiwei ruh kin ïoh ban tip lang. Khnang ba ka jingsumar dawai kynbat Khasi ka nang roi, ba kan ym duh jait. Khnang ba lada kiwei ruh lehse lah ban ong ba lada ki la ïohi ba, oh, pleng une u long dawai, ha jaka ba kin pynjot em, lehse lah ban ong ba kin sumar, kim pynjot shuh, kim rat shuh. Te kita ki bynta kiba nga la ong, ngam kwah da ban da bunia, lehse ban ong ba ngam dei hi ruh u briew ba da kham bunia than kum kiwei, bad ngam da nang hi ruh ban kren namar nga long u briew uba thlun ha kano kano bynta ruh lada nga kren em, ïa kano ba nga thmu ban kren, ïa kata nga shu kren beit tang ïa kata. Ngam nang ban kren ïa kiwei kiwei ruh ban da pynbunia than. Hynrei nga shu shim beit tang ïa uta u point ba nga kwah ban batai. Te tang kita, ngin sa nang kynduh pat ha kiwei ki video. Khublei shibun.